Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tyrka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u dai ba jyrngam. Une u dai lei uba bha bha, uba bun protein bha. Ngin da shu pdem kumne ruh, da ngi ïeh shi sngi ar sngi da la mih tang uto u khmut ruh, ka la u shu bam im kumto ruh ka best bha, ka long ka pynïarap ïa ka met. Peit hangne nga la ai ar bisil, nga la dep khon shuwa uto, te mynta ngan kylla noh ïa une mo. Nga ai phniang khyndiat, nga ai blang ba une u hing. Une ruh ba pynïarap bha ïa ngi. Te nga ai uwei u piat ba heh, ba u samken im ruh nga ot khyndiat. Te nga ai lang ba u sying ruh nga la ot barit barit. Te lada phi kwah ban ai samken ai, lada phim kwah ban ai samken nai ai. Te ma da ai lang u samken im bad u sying em, long u ïahap bha te, long u sma u bih da kawei ka rukom. Te u sying ruh uba long benefit ïa ka met jong ngi ngin da shet mo. Te ngin da bam im, to da bam im ruh ba bha bha u sying. Te nga la ai lang ba uwei sohsaw. Te sa king shiphang. Haduh ba kan da la jem bha kane, sa ai mluh ruh khyndiat ba kan jem bha tu sohsaw. Ka mluh sa antad namar por ba ngi phon ïa u dai em, nga la dep ai shynrai khyndiat. Te nga ai lang bad ka mluh ruh. Une pat u dei kasuri methi. Une ruh phi dei ban ai. Ani phin ai une tu ba bang bha. U dei uto u methi hi. Nga shu ïoh em, tu ba jyrngam por tlang shu ïoh bha. Te une u dei uto hi u sla uba la tyrkhong em. Te u long u bang bha da shet kita ïa ei kumne, kita ïa tylli ei kumne ne. Da phi ai uto kasuri methi u bang bha. Ka jingsma u bih ruh ka sma la ka jong hi, bad ka long benefit ruh ïa ka met jong ngi uto. Te da dep nangtu pat sa ai sa u sla dhania khyndiat. Peit hangne nga khlem ai masala ei, nga ai tang kito ki basic masala hi. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok, sa ïa pyrshang, sa ïa shet da kawei ka rukom pat de. Te ka bang ruh ka bang bha, da bam bad u ata ne bam bad ka ja ruh ka biang met. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.